Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakuan New Trap National Awakening Movement karalit ban kan mau biang habede berkejing tho belapha syaka office UCM ke HADC menaka pratrik we yong arja arpusan kebela kerpat ban kelano ya ke ED rule para bashispa arpu pra ke baningkong bashispa arpu pra ke balai habekran shikilat pathai kubor uba Thomas Basa President ke knam Leithu bakapati kelastang bandawa kelai ke nikamat untuk usnam aja khatsau haki executive committee but ki chief executive member ki beralek ulapin kan mau bakapati hasnam beladap kalapha jingtho shaka isi barim ya ni kajuk kamat kumba pha shaka isi ki bementa ya kabalelam daga voice of the people party handai namar ke jingbom yo jubab ai na kanika isi kalalit ban bud dian biang shaka em bapet ya katanat an bat ke bakdo bakni kamat kade kamat ya kran hagini gisngi shu uba Thomas ula Batai kham Shai habede berkani ke edi rule kabakran shaphang ubreu ni kabreu badan kamhok banyo Thep vote hak election jo ke district council ka edi rule shispa aku pra ko ong unu ubreu ubamdei schedule tribe katkum ke ST order shijaknai spa san phuwei ka kado bu unamla ban Thep vote hak election district council hendai ula pat ban Thep vote lada udei unong shongshnong bapura la ong uba Thomas Nelor kata ula benrap bagi edi rule shispa arpu pra ke balai ke Batai ba ubriu ubalasak palat khat arsnam udan kabor banyo Thep vote bat banyo khonik election district council namar ude unong shongshnong bapura namar kata kadau bangina kaliang ka khnam ikwa ba ka council kan penkalai kan ka an khnam bangila ban khangla diki bomdei khasi bikinyo Thep vote bat banyo khonik election district council long uba Thomas dan kaliang jongi ka seng menta ka sini sasisien ni lawan sini spok kaki HDC man buddin halor kawai ka sithi ke bangila ai spok ka mi jong CM haka pratrik jong u April arja pusan barang ni sithi ka jikerpat ka jongi ya ka isi kalong ban penkelano ya ka ED rule ke basis pa arfu pra ban kumban chu batai ke history khendian bayakan ni ngil ayat naduk war jakat saw kene jing dawa ka jongi haki isi haki CM ki ba pair but au April ngira wanra chane ka isi but namar ma na kaleng ka jongi ni klem yo kanunu ka jubab ni klem yo I ta kidak kishen le se ban pun kalai ni ka rule tingi wan ni kendu ya I CM hendai ICM I bun kam mentang si tingi lai kendu no ya IM babat ya ka law hang de pok HDC I kong deiti bat ngila yo ban ya kendu I ban ya keren halor ni kaman kum ban chu batai janai ba ya kan kaman pi hagi ni kindet ni kala mi biang kata ka ya keren ba dai ban ailat di udakar ban Thep buat pod council swa kan ka garo hills election but dai halor kan ni ka jing shapting ka jongi ngila keren ni ka mat do orja khat saw but kan ni ka benta ka bangyong idi rule sis paru phara ka keren shaphang uta ubriu la ne kabriu ka badon ya ka hok ban Thep buat pod council ban kani ka an kum bakalong hadu menta ka ongkum no ba unu ubreu ubamdei usidul tribe katkum ka ST order 1950 unu ubreu ubamdei usidul tribe katkum ka ST order 1950 umla ban Thep buat hendai ula lada udai permanent residence but kani ka edi rule ka basis pa arfu pra lai pada ka batai kamut ayu permanent resident kani ka an ko ong ba unu ubreu balasa khat arsnem shaneng udai permanent resident laring penwandur hi kentin gi basung kani ka an hadu menta ka ongkum no ba unu ubamdai ukasi unu udakar balasa hang ni palat ya khat arsnem udon bor ban Thep vote apa dis council ba udon ru ya ka hok ban nikun ya ka election MDC dan nakaliang ka jongi isok thu wa kani ka dei ka ban wanra ka jing ka jing ma ka bakrau ya ke district council hi nata ka daw na kaleng ka jongi ni kwa ba ka council kan penkelai kan ni ka an khnang bangila ban khanglan ya ki bamde ki khasi ban wan Thep vote apa dis council ni ban wan tuklar ya ki kam ki jam jong ka council ban na kaleng ka jongi hi ni la tho sha EM law lembaga negeri city ban ong I bahaka para ka basispa arpra iway sub paradi kaboong provided that a person not belonging to a scheduled tribe specified in part
11 Meghalaya of the scheduled tribe to the Constitution Scheduled Tribe Order 1950 they ban delete no ikani baro but they ban bujili no daga batho ba ubala ban tabot hapok ka KHDC udai ban dai tang nak jai ban khasi kala bet bi kara contain ban ngila karpar ru ban delete no baro kawai ka section jongka sispa arupra lai but hakajing so thu ko jongi kini de ka kam ka basuk nak basuk tang ban le ka basuk nak basuk tam bangin le ikani la dangi kwa bangin ada hi kenro jong ka district council bar ngim de ban klan baka ka schedule ngila yo ban ni ada ya ka jinglong kerpang ka jongi ka jai berulung ni yo schedule ni mengelong berkata fiong mendekat kini dulu ada kata itu baka praktis kelajuya ino begini bolong ST kita badan hakatuk jong ka ST kiok ban tabut ngadu siksenam gibalek nama ba kemukiong ba kadun kejingma tu kai tahu pada ba PE ba ngadu arjak sauta tu mentam dan ba faikman pi kamdan ka willpower hakisiam baro in detail ngan batai pi kiran lightly ke district council harga than chate lammi hapo Mizoram kalai ka maraba ka chakma pinda pe ya ka idi rule ko jongki ulai utho kom ulai utho ba ka lai district council ban tabot di tangulai yo mararum syo kamara district council so kom no ba hapo mara autonomous district council bala ban tabot di tang na ka jai menreu mara halor kini kanong rem ngiong bang ngiru hang ne ubala ban tabut hapok khasi health autonomous district council udai bandai tang na kajai bandai khasi ugaru udon lakajong ka district council chethe lakajong ka practice lakajong ka reti ka dustur nging kwa ban tuklar chethe bat ngim dai ban ailat ba kiwet kinwan tuklar ang ne bat anong pi lada kum kinong thau ai ngim tre ban yada ya ka district council dakaan le no ei ka julong nong thau ai le no ei ka julong thau ai malada ka wan ka jing mensau ka jing klik kan sekini ki bangila dap ICT ban le ke badan kam herangi kimi linti kumba nakaliang ju EM yong ba in yakren ba ke isi in yakren ba usiem halok ni benta ba lada don kam kin le ke badan kam ande nakaliang jongi la kan Shai hani ka dai ka ba don kam tam ban le Tekai kada kawa penlong pada fi ba mentar dia jumpi kesukut betang kata kajing submit iki kod Islam sutu kalau badan kam ban da beli pimi khmat ban nakapor ban dawa pada kini ki isi ki pada ki balik pi ki isi ki bala bro ilawan ai ngila keren kila kular kaja no ni kum ki bro ki ba kum ka party ka bam da pod council hari kajing klik kadang kum ju nang fi kamut bangi hapsong pod council bangin terai hendai ka kamram ka jongi ban pendap ni hab ban pendap ngimla ban wan tur ka jubor sepo ka dis council bangin thau yu gilat klinti ki balong undemocratic rek kam gorong ka jongi ri ba halor ki mat ki jutang ki bakhan iwan ban ekran iwan ban penseu sya ki babat apo ka dis council bat lar kim le ngini le kum no habakut upai ba balong kedra ki ngilong accountable no ya ki patang ki ban wan bat ki patang ki mentah nak ta kadang ngidon tang ka jikerman ku bangila tho ka ne city itu ambangi don ka jingkerman ba lembah kan ki isi ngila ban yo ya uso ba tiang ki bang ngila ap na doa jakat sa atau PE ba ya kali isi beladap tapi ni kadewat kadika kam san yo nong perthei ha ban yo nong ban job election nama bala lembah jing don jing yo bot jing tai ki bru bom dei ki kasi bi kata kam lain makidon ki konsumsi ki ba don ki ba ki jai ben reu ki ba yo ban tabot terau ki hab ya klelang henregi ong pi lada hakani kamat ngakerpan lada pibu ya ka parti ya kamat lani pinbu ya ka ri kamat ka choice ka jongpi yanu pinbu kamat ya ka parti lani ya ka ri ke lada pibu ya ka ri kamat hable no kini mador ane lada pibu pada ya ka parti kamat ya ngini ong syukum no ane nakaleng ngajongin ong pi kadang la kabor kadang syak kakam ginwan ni kum ni ting la dai syam ong la su dia mengiru ba wan si tan le kum dong ya perkhat nam ta ka pateng ke banwan de mar la syai la daga jia kawan ka ji tengku kawan ka umsau ka lembah ka jing bam trekam kini ki an ki bakran ni tingin ong ila ada pendap ka kamram la jong ni bam do ka bang ila ada pendap ka kamram la jong kenang ba ngi nginum yo ban ong ba
jindang ngila alik sa council ban penpak ban pensiau le si kanum dia ngila wan ngila le ka syong pada council ka iwa kan le mar fai ba ola pen ke boriki